Nyngkong eh nga ai nguh ïa U Blei bad nga ai khublei kyrpang ïa phi Bah P S Lyngdoh ba phi la ai nga ïa kane ka lad ba ngan ïoh ban ïatai halor kane ka bynta bad nga ai khublei kyrpang ïa phi baroh ki nongpeit kiba ju sngewtynnat ban peit ïa kane ka channel na kawei ka por sha kawei ka por. Te khyndiat ngan pynithuh ïa lade, ka kyrteng ka jong nga ka dei Reality Jait Syiem, nga shong nga sah ha shnong Mawpat. Te kumba ngi la tip ïa ka jingkylli, hato ka dei ban ai jait sha ka kynthei ne dei ban ai jait sha u shynrang? Te lada ngin ïakren hi ïa ka jingshisha katba kum ka ktien ka jong U Blei ruh, ba ka kynthei ka dei ka khyndew bad u shynrang u dei u symbai. Te la ka khyndew ka bha sa katno katno kam lah ban seisoh na lade. Bad u shynrang ruh la u bha sa katno katno um lah ban seisoh na lade. Kaba mut u symbai la u bha sa katno katno um lah ban seisoh na lade. Ka kynthei kaba mut ka khyndew la ka bha sa katno katno kam lah ban seisoh na lade. Ka mut ka kynthei kaba hap ban kit ban bah ban pun ban peit miet peit ïong, pynban kam lah ban sei ïa u symbai na lade, namar haba la bet ïa u symbai, la mih u symbai na u symbai te ym na ka khyndew. Kata ka dei ka jingshisha. Ngim lah ba ngin len ïa kata. Kaba mut nga kyrshan ban ai jait sha ki shynrang. Te lehse phin pyrkhat kumno kata ka lah ban long haba naduh mynno la ïaid da kane ka lynti. Hynrei ngi hap ban ïa pynthymmai noh, namar balei nga ong kumta, namar ba lada ïa kren ïa ka jingshisha, ki Khasi ki jong ngi ki ong ba lada ai jait sha u shynrang kan poi sha ka shong sang, hynrei kim shym la pyrkhat ba ka jingshisha u symbai u dei u shynrang bad ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi ka la dep shong sang naduh mynno, hynrei kam shym don ka jingtim ha kaba ïadei ban kha ki khun kiba anna, hynrei ka la don pat ka jingtim ha kaba ki longïing Khasi ki jong ngi ki bun kiba jot kiba pra bad khyndiat eh ki kynthei kiba ïoh lok tang uwei. Hynrei kaba bun ka don ka jingtim kaba khraw, namar balei? Namar ba la ïaid shabar ka ktien ka jong U Blei. Ïa kaba ngim pat tip ka ïaid da kawei, hynrei mynta haba ngi la tip kum ki riew khraw pyrkhat, nga ai jingmut ba ngin ïatai sani bha halor kane ka bynta ba kan long pat ka jingkyrkhu ïa ka lawei ki khun ki kti ki jong ngi. Hooid, ïa kaei kaei ka, namar balei? Namar ba ka don ka jingtim. Kata ka dei ka jingshisha, namar ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ka bneng bad ka khyndew kan leit noh, hynrei ka ktien ka jong nga kan ïai sah junom. Namar kata nga sngewnguh ïa U Blei ba ngi ïoh ïa kane ka program ba ngin ïoh ban ïatai halor kane ka bynta. Ba kum ki riew pyrkhat, ki riew pyrkhat, to ngin ïa pyrkhat sani bha ïa kane ba ngin ïa wanrah pat ïa ka jingkyrkhu ha ka pateng bynriew ka jong ngi. Hooid, ïa kaba la leit ngim lah shuh ban maramot, hynrei ngi dang lah hi ban maramot ïa kaei kaban sa wan ha ka pateng bynriew ka jong ngi. Namar ngi kynmaw ha ki por kiba la leit noh, katba kum ki jingthoh kiba ngi la ïoh ban pule bad ngi tip shisha hi ïa kata ba ka jingwan long briew ka jong U Trai jong ngi kam dei ka 25 tarik jong u December. Hynrei da ka jingïakut lang la lah ban pynkylla, te kaei aïu ïa ngi ba ngin pynkylla noh haba ngi la tip ba ka don ka jingtim haba ngi ai jait sha ka kynthei, namar ka ktien ka jong U Blei kam shym la kyrshan ïa kata. Balei ngin sngew sarong ba ngi ïoh jait sha ka kynthei, hynrei tang ka jingjot tang ka jingpra suda. Ha nga hi shimet, lada ïoh jait u shynrang ruh kam pher, ka kynthei ruh kam pher, hynrei kaei kaba nga kwah ban ong ba ngi dei ban kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei, bad lada ngi kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei kan wanrah ka jingkyrkhu ha ka pateng bynriew ka jong ngi kaban sa wan. Bad ngim dei ba ngin sngew bishni ruh ïa ki shynrang, namar ki don katto katne ki ong ba, oh, ki shynrang ki ïa kwah ïa ka spah ka phew, namar kata ki ïa kwah jait sha lade. Hynrei kum ki khun Khristan lei ngim dei ba ngin pyrkhat kumta ruh, ngim dei ban ïa knieh spah knieh phew bad ka pyrthei mynta ka la shai. Haba phi don khun kynthei khun shynrang phi dei ban bhah lang ïa ki khun kynthei ruh kumjuh, ïa ki khun shynrang ruh kumjuh. Bad ïa kita kiba ri ba sumar ïa ki mei ki kpa, ai extra ïa kita. Kam dei ïa ngi ba ngin don ïa kata ka jingïakhwan spah, ka jingïakhwan phew. Hynrei ngin shu ïaid ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka kren. Lada mynta ngi pynkylla, ka mut kan wanrah pat ka jingkyrkhu ha ka pateng bynriew ka jong ngi. Kam pher ïa kaei kaba la leit noh. Kam pher. U Blei jong ngi u dei U Blei ba pynthymmai ïa ki jingmut ki jong ngi. Haba ngi la sngewthuh ïa ka jingshisha, to ngin ïaid noh ha ka jingsngewthuh ïa ka jingshisha. Namar ka kynthei hi ka dei ka khyndew bad u shynrang u dei u symbai. Te la ka khyndew ka bha sa katno katno, la ka dei ka nongkit, ka nongbah, ka nongpun, ka nongkha, ka nongpeit miet peit ïong, hynrei na lade kam noh. Kam pher. U Blei jong ngi u dei U Blei ba pynthymmai ïa ki jingmut ki jong ngi. Haba ngi la sngewthuh ïa ka jingshisha, to ngin ïaid noh ha ka jingsngewthuh ïa ka jingshisha. Namar ka kynthei hi ka dei ka khyndew bad u shynrang u dei u symbai. Te la ka khyndew ka bha sa katno katno, la ka dei ka nongkit, ka nongbah, ka nongpun, ka nongkha, ka nongpeit miet peit ïong, hynrei na lade kam lah ban seisoh da lei lei ruh em. La u shynrang u dei u symbai uba na lade um lah ban seisoh. U donkam ïa ka khyndew, u donkam ïa ka khyndew, hynrei haba la bet pat ïa u symbai, la mih hi u symbai. Namar kata ngi hap ban ïa pyrkhat bha ïa kane. Ngin ym ïa kwah ïa kata ka jait ba ngin ïoh sha ki kynthei, hynrei ka pateng bynriew jong ngi pat kan long kaba sah ha ka jingjot, ha ka jingpra. Hynrei da kaba ngi pyrkhat noh da kawei pat ka jingpyrkhat katkum ka ktien ka jong U Blei, kaba mut U Blei ruh un don ryngkat ha ka liang ka jong ngi, ba ka pateng bynriew ka jong ngi kaban sa wan pat kan long kaba la kyrkhu. Ki don kiba ong, ym myntoi shuh, la dier ka por, ka pyrthei ka la jan wai, hynrei ngim lah ba ngin ong ïa kata namar naduh u snem 2000 ki la ong ba ka pyrthei kan wai noh, hynrei ngim lah ban tip ïa kata, ei ba lah ban tip ïoh ka dang slem ka pyrthei ruh. Namar wat U Jisu u ong um tip ïa kata, dei tang U Kpa uba ha bneng uba tip ïa kata. Te ngi ngim lah ban tip ka pyrthei kan slem ne kan kloi ne. Namar kata katba ngi dang lah hi ban ïa pynbeit ïa la ka jong ka jingim bad ba ngin ïa pynbeit ba kan long ka jingkyrkhu ïa ka lawei ka jong ngi, te to ngin ïa pynbeit. Namar hangne ngi don, ym ba ngin ïa pyrkhat ïa kata ka khusnam, hynrei ngin ïa pyrkhat, ngin ïa tei ïa kaei kaba don hapoh ka dohnud ka jong nga, kaba don hapoh ka dohnud ka jong phi. Ngin ïa tei, ngin ïa peit kaei kaba dei, kaei kaba lait, bad kano kaba ngi dei ban shim bad kano kaba ngi dei ban kyntait. Ïa kata ngi ïoh ban ïa kren, ban ïa phylliew jingmut halor kane ka channel kaba i PS Lyngdoh i la buh ïa kane ka topic kaba dei bha namar ka long katba kum ka ktien ka jong U Blei. Te lada phi kiba ïa kyrshan lang ha kane ka bynta kaba nga la kren ba ngi dei ban pynkylla noh ban ai ïa ka jait jong ka jait kaba na ka jait jong ka kynthei ngin ai noh sha ki shynrang, kaba mut ngin ïa duwai ba ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi baroh kin ïa kut lang shi tylli kawei bad kan wanrah pat ïa ka jingkyrkhu ha ka jaitbynriew ka jong ngi haba ngi kohnguh bad ngi leh ïa ka mon ka jong U Blei. Te ym ba ngin ïaid shabar ka ktien ka jong U Blei, ba ngin pyrkhat ba ngi ki kynthei namar ba ngi kham trei shitom, ba ngi kham leh shibun kiei kiei, ba ngin ïa kwah noh ïa kaei ka bym lah ban long. Te hynrei ngin ym dei ba ngin kwah ïa kaei ka bym dei ka bynta ka bhah ka jong ngi. Lada ngi ngi long tang ka khyndew, ngim don hok ba ngin kwah jubor ïa u symbai. Te ïa kaba la leit la leit. Hynrei kane ka program nga ngeit kane ka program kaba U Blei hi u plie ka lad ka lynti ban pynbeit ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, namar u kwah ban kyrkhu ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Te nga ngeit phi ïoh jingkyrkhu jingmyntoi lyngba ka jingai jingmut ka jong nga. Te to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ngi lang baroh. Khublei shibun.